Ki jingile kai beper ki balap penlong ha keleng ki jaka jong katany ki balong ru kum ka jinga kendu ke ba sisin cisnam khamtam ha kine ki por ki ba baro ngidang yele kemen ya ka jingpriang yaw snem owa thamai ka Umbuda Sports and Cultural Club Haribhoi District kala penlong ya ka football tournament da ka bala phia da ki house beper ya ki khun samlai jong ka snong ka bala pen kun thubru ya ki rurang ba ki ba sngotanat banile kai football ha kene ka si ka bala pen kut ya kene ka jingile kai ka Red House kala ikun persya ya ka White House ha ka ba ka White House kala ra ya ka nam ladu bat ra ru ya ka song pisa rengkat bat ki medal ha kene ka si la yo ru ban ai ya ki khusnam sha ki Jingjop ki ba na kalyang ki kanthei la saki ya kene ka jing penhap perda ya kene ka football tournament da ki nong ilam shnong jong shnong Umbuda ki ba kentup ya uba silshon ingti uba de secretary shnong uba B Makri uba de president jong ka sports club uba Bobby Umba uba de vice president jong ka sports club nangta da kjing snok tilang ru jong ki nong ilam ka sang HNYF central body Haka ba lawan benishim benta da uba bless dekhar uba de udkhot jong ka sang HNYF sengkmi da ka jing central lang ru jong uba sanbor rapsang uba de president jong ka sang namaulai circle hakane kasi lai don lang ru kiwe de ki nong ilam jong ka snong Umbuda kuntup ru ya ki katto ka ne ki pai ba snong